Ka Voice of the People's Party VPP ka panpa ko jing sngu shabaro ipaj ba ki balawan sngulem hasya ka jing klat kendit no Dr. Ricky Ejesengkon MP na Shillong Shalok Sabha ha khat kanai tarik rumpang aja punru haba keren siklat patai kubor ha kandu tarik lubel aja punru Dr. Elpis Welrani badai unung aikten ka seng ulaong ba ka jing wan jongki ka jing pha ya kerwa sngulem ka ai ka jing tengen ha padeng ka jing do ka bakrao Ong makaseng kapan pa ko jing kublai nadu prime minister of India speaker Lok Sabha jeng ba ka jela bat baro gibra ai e ka kerwo sngolem bat ha ka juk ko kelpat e kipai ba ban yai ken ma wat e kasian e parti ha sngi ban sawan ro Tenekong neng siap na kaliang jungi kong ke parti ngi pen pau ye kecing sengu yu blai uba talong rengkat ni kong ke parti lemba jong kani ka jandap si benai menta hadin kecing klat kendit kensan ke jong i liet Dr. Ricky Eji Sengkon haka khat kendai tarik jong benai Februari di lemba jong kani ka jandap si benai i ublai lolong rengkat berngi ni talak bania sekmat pada pedeng ulo dum bola mantap yengi di lemba jong kani ka kerwo ngi kwa ban pen pau ye kecing ai kublai ke jongi ya ki pai ba baro ai wei piwei ki bala ya don ringkat bat ngi ringkat lem ba kayeng jong i liet Dr. Ki Eji Sengkon hakatu ke jingja ke pas musi ke jing don jong ki ke jing wan jong ki ka talong ke jing ai min se mengi bat ngi pen pau ke jing songu ba shiga de e piwei wala ngim la banjer ka teng ki bale wan na jan bana jingai na sor bat na nong kendong ki ba daya ai ngi ke ti kamon ke ti ke diang ki bale sendan bat ngi don ki balawan nadu ke tu ke sgi ka khat khandai terek bayo sngowi ke tu kubor jo ke jiklan no jo i hang tai por hospital dan ki bengile kendo iki dan ki bengi khem kendo ru dan ki balawan haka arho terek dan ki balawan haka arfoi terek ke sgi ke bengila tiap dan buram i dan ki bawan lele nadu khat khandai arfo hadu arfoi terek ru but kidon saki wai pat ki padang wan war hadien jong hadin berada tiap noi Dr. Kiru benang penpawi sudah tinggi penpawi ke jing kublai pi sibun nak benta kene ke jing kersan ke jong pi ni penpaw ru ke jing ai kublai nak benta kitu ki bala pha ki kru asnolem ki message of condolences ki ba ngimla syu benjer kateng ki ba nado u prime minister jong kar India u speaker jong ke lok sabha chief minister balang guram jongi kiwei ki minister bar kiwei ki officer sarkar ki bala penpaw ke jing sonolem ke jong pi te ki ai kublai ki ru ni penpaw ke jing kublai ke bakarpang ye utu MP ne po Mizoram o Richard Banlal Mangaiha upalawan dagla ka jong kamet naro nang thi ya ka banyak dan rangkat bangi ya ka tu sgi ya ka bangi pendap ya ka funeral na ka benda i liet Dr. Ricky Eji Sengkon dikata ka dei ka jing ai kublai ka belengkong sipai ma tenang kan mau yangi haki jing duai ki jong pi bat nang ya kersan na ka benda ki dau ba ki bengi yang na ka benda kari ki bakaja benri kani kalong irrespective na ka benda kitu ki bakarsan ka parti ni ki bakarsan ru andai ka kami ap ka MB di ka kami ka jing da jong pi te kublai shuon sai simpan